slap bat kal ringkat upria kelawan terting hakasnong barato West Giant Hills District haka khatsal trik yayong haka por pembashi bejeshi teng no paisngi. Habaya keren bat UMDC ma aibor lang syadam ule thu kani ka jinghap pria kelawan ra ka jingjulori ki bebun teli ki long yeng long sem haba bun teli ki tenum yeng ki bala sob da kitin kila syak liet hakal bat syak penjot bat peilut ki tenum. Om tang kata ule thu bak slam ka bala yo penrung syapo ka yeng na ka jingpei kitin balatap hajrong tenum kala penjulor ru ki mar ki mata ki badan hapo yeng. Haba persyang ban keli halur ki jing syak ta jong ki yeng ki jing thong jing tab ki merat ki mereng wahe shnong ka barato mastelin lamare ula ong bahadu menta om patla ban yo ya jingken ka bapura Henry kat kum ka jinglom jingken ka bakerke na ka shi hajar teli kilong yeng Henry popesen de kilong yeng ka syak ta bat bun ki jing thong jing tab kum ki jhur ki sok ki pai kila syak pun julor lut bat ru ki jingyap ki snyang bat ki siar. Ule thu ru baha ka jinghap slam kamsham ladan ka no ka jingjia ka bas ngosi.